Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Kawai ka Trok kan riu shaka jong ka karkhana Star Cement la suba ba kala Shah Wiang ding hakibriu ki bam amla satya ban itho hakamit jong ka santrik unai Wiang. Ka khubor ka balayo lum kanie kala ja ha kapor kamba khatwai baje lani khatwai steng menmit harot ka surok Jowai bypass ka bahab hapo mulong beat house West Genti Hills district. Kanie ka Trok kadan yaw registration number ML khatwai A iway lai khandai not. Ha kanie ka jing Shah Wiang ding kanie ka Trok kala julor haki benta ki ba shakamat. Shu ka khubor ka yatho ba kanie ka Trok ka de ka ba penyeng ha ka te ka jaka menta la ar ne laisngi namar ka jing sniu. Ha ka por ba ka te ka Trok ka Shah Wiang ding unongnya dan satya ha ka te ka kali bat kamshum la don satya ka jing mensau ya ki brio latno tang ki jing julor ka kali. Hadien bayo jing tip ya kanie ka jing ja ki pulit penlep ding ki lapoi sha ka te ka jaka bantem ya ka ding. DM har video dong nya DM har video mau Rio hirun ngate nang rin po yung go katok te yung Star Cement. Why minute? Boy start kami mo ano pala